Kohimen ko para Biej hau trai Jesus Christ mendagasngi ka gospel ka karen hangi shapangi simbai basizo but ki simbai kamla ban seizo namarba kimpat biang ya ka kendo ne kimpat biang ya ka jaka balahap ne kimpat biang ya ki bru bala pet ne ki bam sumari ya ka yosngo ya sau jait ki kendo bala Pediang ya kaju jait ki simpai ka tinu bale ya ka jingidu bale ka jingkod jango bale ka sur jango bale ki baro ki koloi pen pediang henre kim shimla treishitam ha ka binda baningong yesngo kim shim don jingmut ban sumaria ka don buun ki ingasem bale yo pediang ya ka Jingngeit henre kim don porshu ban sumaria ka Jingngeit Namarba kim sumaria ka Jingngeit jangki ne kim sumaria ka jingido bale kim sumaria ka jingkui jango bale ki ino ya ka jingido bale naga benta ki jingsinio ban sanshar ladangim sumaria ka jingido bale hapo jangi ladangim treban sumaria ka Jingngeit ladangim treban sumar ya ka jingai kadon ka jimma ka ba ap yangi ba ensepoi kapor ubammen urongno ya kita kumjuru ngiusno kibru ki pediang ya ka Jingngeit bat ka jingido ble henre kim shimla pet ya ka jinglong jangki kim shimla don jingmut aye ban pen happen san ya ka Jingngeit bat om don jaka satya hapo jangki kim pat pen kre ya ka tonun buon ki kristan kilong kumne Kim ju paid kai ka jinglong jang ka jingim jangki. Kim ju sumar bha ya ka jinglong jang ka jingim jangki. Kim paid ba kadonne em ya ka jinglong hapo jangki ba ujizu ulaban he bansan hapo jangki ka jingi du ble kalaban he bansan hapo jangki. Kilong ki buru ba kain sting palat ya ka jingim jangki. Don bun ki longko me longko pa ba kain sting komne don bon ki kimi ki pa kim ju sumar bha ya ki inga sem jangki lada kim sumar bha ya ki inga sem jangki namar kano ka daw jangki ka jimmi kalong ki kun kin yap turkong ki kun ki yap turkong namar ki kimi ki pa kimbat ice bo Kimbat ai jingsneng. Lese kimbat don por kindia turu. Hakini ke juk kaba menta ki bun kampalat ne ki pin bun kampalat. Ki ong ki bun kampalat ne kawai pat ke liang ila benong om de na marka ki bun palat ki pin bun kampalat ha kaban pinjat no yaka jingit uble hakinga sem. Te ki kun baro kilong ki kun bala terkong lot Kjap lot kala balong bun jait ki jinglong kababit ya ki kon but kumjurung ila ban yusngo ki kun ki ingasem ke bela yopediang henre kim treben ino ya ka Jingngeit Biej jangki kim treben pin kuit no ya ki ingasem haba wan uble ha ka jingim jangki kiai ringka Don bun ki ingasem kiai ringkat but ki dustur ba menshua jangki ka Jingngeit Biej jangki hakaju ka por ki kinia hakaju ka por ki leit kino ki jaka ban mane uble but nangda ki ong ki kwa ban long kristan ka ketinu bele ka ong ngimla ban he ban san but baro jait ki Jingngeit Biej kawe ke liang ikwa kaspa kawe ke liang ikwa jingkorku kata kamla ban yait don bun ki beriukum ne kawe ke liang ki duai shirhem bakinyo jingkorku kawe pat ke liang ke jingkwa kaspa ka kinyot yaki dakisia jangene ka perte ngila ban yoy bun ki beriu kawe ke liang ki pla ya ke Jingngeit ki peni bakilong ki bashirhem henre kim tre ban pin kuit no iya ka Jingngeit jangki ki inga sem jangki nakie ke baro kaba pelong yaki ban tlod Jingngeit ngila ban yoy bun ki inga sem kumne
Let's say kilong gibajan bat ki balang, kilong gibajan bat ki father, kilong gibajan bat ka sakramen, ki pediang sakramen, haka ju ka porenda ke la pediang sakramen ki bun kam palat ya ka perte. Let's say ki leit kiniaru, let's say ki leit pinbiang ru ya ki ke baro ka balong ka jang ka perte, but klam sowotu bakum kene ka jinglei jongki ka kinyot pinban ya ki namar, kita ki jinglong baro ki don ka bor ban kinyot yangi ban penjot yangi kum ki shia ki brio ki bam ting ya ki shia ki penjot yalade ki brio ki bam ku siar ban ya ki shia ki penjot iya ka jingi do blai hapo jonki ka jingai chong blai hapo jonki ka jingkuid u blai hapo jonki nangda ki ong ngila lelut na dong shadong pimbat le eye namar ya ka ba kongsan ka ba pide ban le kalong sumar ba pihap hapadenge shia minda treishitam ban wengno ege shia lem gonda ki shiap kan kejap yangi kane ka de ka jinglong jambun ki kristan ha kane ka juk kawai ke liang ujisu kawai pat ke liang eke jingngeit kaspa ke jingngeit Biej baro kayal rengkat kum gini ke brio kinim poisha bane nangta kadonga kindo bala seizo bala pinmi lai posha hinri posha shispasha kabalong kadak kashin jangki riu bale ki brio ki bajid ban im ya ka jingim bariu bale ki brio ki ba it ya ka jinglong rikoi but nagapinta kane ka jinglong riu bale ki kholoi ban perlut ya ka por jangki ki ward ya ubale kum ka Bridget bakoit na Sweden kaladon prangut ki kon bad lakshakot ya ka badulog bansa hak yings henre na marba kalayo i kadba kalayo kam hak yings bakadon bun ki jingsiniyo kam shimla satyaban imhangdo kalaminang to rengkat badulog pat kila seng ya kawe ka jaka riniam bad hadin ke jingkhalat jong ulok kala impura eka jingim nagabenta ujisu bad kalalong runong seng ya ke jings ya ki jingim riniam nagabenta shinrang bad kinte na marulogru ulatrang nangda kala duwai kala IT ya ke jingim nagabenta ke jingim baduk ban sumari ke baduk bad kala yo burom na utrai kala yo lad ban late house nem janga jubilee haka por jangka ban leisha rom ban nangta ula sneng ia upa bakuin ba ude ban kinreano jaka na avignon sharom kala im hinyu pos nem bat kala langka jingim baribale kane kalam ka khana shapang kawai ka longgumi kabala im ya ka jingim baribale kala id ya ujisu kane kalam kindo ba saiso bun ki jingim jong requit larangi peit ngilaban yoi kilongi kindo ba saiso minda bun ki kristan ha kane ki juk ka ba minda ki kwa balong kindo bam saiso kinum id ya ka jinglong riubale jinglong jongi requit nius ngo na ka jingpule banigong na ka kitab exodus kibri kila kinyum bersha ya ubale kila kinyum bersha ya Moses namar ki duna bam gadi henrang nius ngo ubale udon ga jingtumu lada unang ban yalam yangi shaka rikenja unang ro ban penpia lada ubale u yalam yangi shaka jingjenja lada usha ek jingjenja ngimde ban kusalai namaruta ubala sha ek jingjenja utipro kumno ban penbiang yangi kumno ban yada yangi henre bunsin ngimdon Jingngeit bunsin ngikinyum bad namar bang ngikinyum ngikintai jinggerku ke Jingngeit bunsin ngi yarap ya ubale ngi perkat ngi yarap ya ubale na kata kadau ngi persyang banjit bansyong arti likiling kawai keling kabalang kawai keling kaperte bad ngi pinbiang na dong shadong ngi kwa jinggerku na ubale ngi kwa jinggerku na kabalang henre ngimla ban ino ya ke baro jangga kinja parte kamla balang ngi haban sauto syai kadar ko himman ko para shisin bapilong kristan katolik
Pideban shania tili tilan yaka bor peniai janggabalang. Palat yakata pi pidiang yaka jing tunju but pingop haka jingjot kabashir keita. Yakata kadao sumarba ka jinglong kristan kamdai ka certificate shabening. Henry ke jinglong kristan kalong ke linti kabapelong yapi ban pen kare naga benda ka bening. Kalindi yai jungi kalong ka bakongsan. Kalindi ka bangi kalong ka bakongsan. Ya ka rukam bangi kalong ka bakongsan. Kalam kane pinumyo ka bening. Pinum laban perkat nga pinbiang na dong siya dong. Pinbiang ayubun sin. Ipinbiang na ka benda ka parte. Ayo Jisu nangkar kuya pi hakane ki Eucharist pa kuy bana sautu ya ka jingkot jongu Jisu lemba kane ka gospel bat kum juru jingim jongi bariu balai Jisu bayin karko kardo yangi pensle yangi bangin dup laban sngutu ya ka jingkot jome ha ka jingim jongi bangin nam kain sting ya me na kano kana ka daw jonga jingim jongi hakane ka parte enyaro ya utrai Jisu Christ Junom lai junom